Aingo yo try gani ku par. Ya ka jing penyo ka jung play gani ka lat ka kapu ka ba crown yang abangan one shifi de ka ktian ka jung try. Ko ki khon ka jung play hang no pi don hai gani ku par pi ngap pi sha skon ya ka ktian ka jung play. U play u don ban ker khu yi pi. Baru don ban pen kya yi pi met pat men siam. Nga kwa pen sha skon gani ka ktian ka jung play pen pa pen sam lang shikway. Ban ba ki way ro kin yo mat jigar khu ko ma pi yo ma pi. Play on ker khu ifi ke nugu par. Ke kwa mana ifi ke kubar. Easter Sunday he ke nugu par ke bementa. Spang ke jing mi pat ke jong utrai. Ban nga kwa man kren tangi ke we ke benta ba ngai kan long ke jing ker khu ke ba krau ifi. Kata ke long u mau khang ha ke jing tep la pentelun. U mau khang ha ke shintur jong ke jing tep la pentelun. Kini ke jisha ke ketian ke jung try pin pek ke gospel ke jung Marcos long ba khat ri de khot ke balai phi lap pi sham ke ta ke jisha ke ketian ke jung try ber bau Jesu kum bau la keren ber raya thulupa bah ke sngi ke balai on sami pat na ke jing tep bat ke jatik tak kanam lat kendiat ro nambar balai bau dei u blai ula de bi thulupa ke jing jabaro na barang pita cisian ke jing yap ke jong Jesu kam day ke jing jareng kap kam day ke mon brio kam day ke jong no Henry ke day ke plan bat ke mon jong blay ba on yo ban peniem yo way po way u bangai ho kan ai nga kom nong pi kum ni ke jing mi pat ke day ke kubar ke ba krau bat ke kubar ke ba kemen hadu kata-kata yo bangai bari ke bangai ngan ong ifi la dau Jesu ummi pat ke bomot ka klem la ja klem la fulfill ya kata ke ke bala tho ke bala tho lupa henreu Jesu diu so ning kong jong ke jing mi pat on ke Bible ka bor je ke jing tep ka la ban bat yo Jesu na ban bau Jesu ulong ba im piken mau ha ga de step ba ki ken thei ki le wat yo Jesu ha tliu jing tep uto u angelo tra uong ko kente balai piumat iu ba em hapdeng juki bayap dan ni ulami pat kata ga de ka kubar ga ba kemen yo banget ba de ga banget yo kubar ga ba kemen yikisan ran don artli ka kubar jaga jing mi pat ga jong trai ka ba kta ka ba yo nong bar ka jing do nong kadi ka jing yo nong ka de yikisan ran ki jong Jesus Christ hakapor ka ba la kem yu Jesu, la pensitom yu Jesu, la sanar pana yu Jesu, ka tim ke jauh Jesu barok ka lapra. Thoi ka lapra, nado ka keper Getsemane ka lapra. Dan su man banut bandang hajan bandang syakari. Hai gudu kupon bagi la syep tieng, na Maria uken ran unong yalam la sa nar pana di pensitom. Ka lapra ka grup ke jauh Jesu, kistan randot la ke jauh. Kalau don ke jing skusi, barangan ongi pi shua kata, u Jesu ul debia tu lupa shua artayo shua man kem man saat nat panayu Jesu. Naga gospel ke jongu, Yohanes kelandong ke bakat rio ke dekot ke ba arpo ke boong, pi shisha pinyang pin skusi. Reka pertei kan kemen bat kan shot kemen. Henry ya ka jing skusi jong pi en penkela Shaka jingkman kata ga de kubon ka bau Jesu ula de biatu lupa shua bakanja balai ka jing ngusi ka de ya ki senran namar balai bayau kenrat lakem bala sanar pna kila ngusi shisha ti Henry ha ka sngi jaga jing mi pat kila yo apat ya kata ka jingkman ka badap ka slay shisha namar balai beulami pat beula impat ukenrat jengki ulaya salang batki sasau pusngi shwabon kiu no shabaneng ketanga de kubon ke bahai ke banget bat ka kubon ke besniu bat ka penjejar ke dei ya kiniki riu boman ki riu bonget ki riu nem ki bom kwa yo Jesu ki ba Israel ki ba isi ki kwa bit tang kum no ba jat no tai tang kum no du no ka to ka jing sakri jong tu ka di ban du jat no Israel ka di ka jing sakri jong tu jong ka tu ka tim jong Jesu ki da kwa ban ban pen du jat no re kenom la kenom Gamaliel ong kom no la da ka dei na ubriu kan sa du no
Tin rela da ka dena ublay dah lele. Kanam do kan long kum ka tu ko ompok liu. Pinam la ban khang ban set ya ko ompok liu bai jublay. Pi persang ban set ni ti tlu ba mi na te cheng nang tu. Pi set nang tu. Sibit kan mi nang tai buk. Kan kambun pen ban. Kata kan ni ke jung sisa. Kini ke Parsi Sadusi te fi haka te kesngi ba mi pat utrai pi kenau. Kita ya lambil telum kiong kan ni le ka kam krau shu ka jenja ka nam sniu le kan kam krau shu menta kila ya kuslai. Oh, kila ya kuslai ke jeng mi pat ka jung utrai. Pikan mau kita terwas sebai ti dong up ketika hak tega lum jeng tep kita ang PM pin talk pinaya tu ong bau mi pan ong ba kisenran ju ke la wan tu men mit kat bangi nang yothia kata ketika bala pit ka kambam sap hang ni ka don vi kila terwas bai ji kini ki preo bat kini ki dong up kila ko ngu ma bli haka sabai pi haka spa tu ada wat ban len ro len pu i menta haka spa tu vi len bek ba de ke ji sharo Henry ka klam day kom ta ka klam day u jisu u mi pat dal de de bo wan tu kisenran to kan pedi ge fi yi ki benta ne ge ktien jo trai ki meaning hang ne kan da long ge jingkar khu ga ba kraw yi ge jem ge jong fi ngan chu pedi lingkot de mar ba ka jrong bha la kran chepang ge de lingkot ngan summary lingkot ha ge ge por ba ngan na kwa man wala mi pi ge jingmut ke ba shai ba long jingkar khu ka ba kraw ba ka bong gom ne dang step perngap ki kentei ki la mi ina yeng ringkat ki jingsle ba ilbi ke jingmot jong ki kentei ki saran jong jisu ken ki mot ban lech shalom jing tep ban lech ban klan masala ye ka met ke jong ukan rat hatliu jing tep ha ka step ngin ning kong jong ka tayo ki lech tang step sha lum jing tep hadian ke sabat ki lech sha jing tep da ka ba khmi lenti dik da kita ki davi ala besar jingsle ba ubi banlit pen sle ya ka met ya jong jisu holom jing tep kata ka de ka jing mut jong kini ki sun jong kini ki kentei jong ke ma jong ka mari ayu shba bon kini ki kentei ke ba jio bot jisu na ka pon chi pot kat no ka jing thon yu jisu ki don kila let dang step perngap ngasukwa man kran ni fi kum ni lada jen bakim di kena yu jisu kin not ban lech hajaka ka ba tep yu bru ba yap tur ut yap man sao nei pinot ban lech hajaka ba yap tanga chaka yap accident man sao tur pinam kwa pit tanga te jaka ro sngongiu snoma henry kin ki breu kan thei breu dang step shwa ba gasngi kan mi kila don hat liu jing tep ki klem da yoto ini ki degi sanran ki jogo petros ki we degi sanran klem yoto ki let yang dai mar ba ki poi hal lom jing tep ka bible ki yoto ki ken det ken san mau khang la weng la telun mau khang halenti ki dang imijen ki dang mudur manu hato ngila si mangi ban pen telun yoto mau khang ti man ngi yo i ba la khang la tep yo jisu hapo ba la khang mau khang ba he ba ha chun tu de jing khang kidang ya kran yu si kumta on the key point hanta ga cintur jaga jingtep umau khang don shu lapen telun kumta kini ki ken taste surprise ki rung ha ga tliu jingtep ki rung ba wot ki pet lengo ki pet ha ga jika ba pentia yu jisu lies ni men chua ki pet shano don shu satang ki jan ki jan rumal la kliap bah ki jangkup la kliap bah yo i kadon ka ka jan rumal ga bakum ka ni ga jonga la kliap bah labu askli khakli mathia nang tai ki jangkup ka tu ki jan bas pan ji ga mat jong trai ni namar ba kiram dei ba thap basunduk kumbari le magi sini ki sukalain da ke jante da telai span sa tep ang tai un pot suki hang tai kata ga di garol suki juma te ki pe tang tai ki jan la kliap kerumal ke don ki pe lastang ban shifting menta shanu jisu ka jing pang ga besim ro kat nu ka jing benut yu jisu
Kila skusti kini kintai kila pet lengok hang dah. Kendit kensan lah dong ipi. Angai lu try umi nang tawang. Kentai. Oh. Teng kita nang lengok dan bakaran pi kendit ni nang. Kendit kini kentai. Hei, gemda. Hei. Uniu angel uang. Wah, ku kentai balai piwak yo ba iem ha pedeng ciki bayar. Hato pim kena, ba ulah dah biar tu lupa memba, ba un sami pan. Hai geski ke balai. Ti dan shu hang ni, kani kejekan cuki bayap. Ti ujisu bangi sakri udah ubaim, tagadami sakri udah ubaim. Ulah mi pan dan hang ni kejekan cuki bayap. Ulah mi pan. Kisai te saikum, kisai pan bala kelan je kebat jung trai kenam dan bar yo trai. Ulah mi pat kom upre ubaim pat kini kikan teka jingkaman ke bakat kata kilet ban yutu syaki senram ki jengu jisu jong petrol jong yohanes jong andri ki oli tu ong ukan rat ulah mi pat dan chu atlu jingtap ngilet pet mangi men step kat ming nang point tai lengok ukran wangel utrai bong ulah mi pat ulah let hasua jong pi shagalila ya aingo yo utrai ulah let hasua jong pi ha Galilaya. Jesus tang ye ke ministry nang tai. Bat mentah ukwa. Berong bangalan let hasua jong ulah ap ye kisaran hang tai ha Galilaya. Kajing kemen je di serang ye jong Petrus ro kila let page ban proof si sham don shu ha kajing tap. Kila ye let nang ta. O ai ngo yo trai. Jesus ulah mi pan. Ha geski ke balai ulah mi pan. Kom ubaim. Mau khang là đẹp tận luôn. Tao ngăn phân linh quạt ngân thu ipi cái chính mốt hàng ni. Shua bằng poi hàng ta cả Bible có ông cùng ni. Cả sni trong cái chính yap. Là chấp thiếu yap ha. Paul Quran cái shiti cái bên con shiki nong Korean cái là nong cái khát san đi khát cái san phu san. Cả sni trong cái chính yap cái nằm la ban bat ya cái met cái jung trai ban điều cân rat trong a ban jung pi. Kini ke jingyap kanamla ban bat yu trai janga bade pi ula mi pat na margan ong yu fi pen pe shuru ngade khot ka ba anda ka juk kala nong ba khat san ngade khot ka bar po na bar bo Jesu ude so ning kong jong ke jin mi pat de na ngade ka daw la danga bat pi nget yu Jesu Christ ngin ya mi pat la da ka de ban khlan no ngin ya mi pat ha ka sngi ke turoi ke ba khadu ka jung trai Jesu Gen mi bet marba uta ubange u la uyap on im ong Jesu ya ka Martha ka Mary gede ko por sipang Lazarus la dangi nget yo Jesu la da pilayap pen im bat pin yo im biang kadi ubam nget teng la ong pi na do mande ya ne sung balang di khot khat riu henry ya uta ubam nget ula rem lupa kani gede ka bau Jesu koren Takada orang ipi, hak kata ko por kan orang ipi. Kajing keman jeki senran kalong syabapalat. Kila keman namar balai bau Jesu ula mipan. Da kajing tep. Kalong ipi. Hai ga de ko por umau kang. Uni umau kang. Uni umau kang. Hai ga jingem ga jong pi don mau kang. Ya umau khang ke keren ya ke pop bat ki jing umau khang bala blok yo Jesu bat ka ki jing ke ba blok yo Jesu kin naman toy Jesu crash angel utrai uwan blay pa yo angel utrai nap beneng uwan ban telun ban remove yo tau mau khang da kelon beding ding do mau khang cái cái bằng qua ban ong link code hay được por kat nu pidon ki jing hay ga jing ga jong pe Yo mau keren ni kijing kenut kijing syam kijing jompe. Da pinget si syahau blay. Baro iki mau khang en pen telun en pen kenriak na kijing jompe. Pin long light luit. Kata nga dengan si syahai ka ketian ka jomutrai. Jing tep ngan pen iling kot ni kijing bot na ka jing tep ka keren ya ka dok nut jonga vat jompe. Ka dok nut jong ubriu jaga briu. Nei ka basmau tung nabar ka Bible pekan mau Jesu on ka jing jabo kamde ka babam re ka de ka ba mi na try ka tang ka de ka ba pen sniu on Jesu
ke ba mi na ka do not ken ki jing mut ba man ki ba sneu ki ba tharai sneu ki ba khmi sneu ki ba mut sneu ki ta ken ki long ka jing ijli ka jing tep ka kren ya ka do not jong ka jing ijli ki priu le ka priu ka bam pat kala ba mut ki dom bet ki jing mut ki ba sneu ha ka do not jong u na ka jong ka bam pat kala ba mut sneu ki jing mut perkat ka jing tharai sneu ka jing plan sneu ka jing kwa sat ka jing kwa break oh telun ha ka jing mut ka jing perkat ka do not ka thnam ta ka dau ka supply ha ka jing mut perkat bat ka kwa ban penle ban tari de le jong ki kti nang tha ka balai ka jing mut jan sop jan kup ki bala kalanyu jisu bat bau jisu la kliap yaki kini ki jan kup ki jan sem hang ni ro ka kran ya ki jing mlen ki besniu dan ki kran dia ka puram ki jan kup ki jan sem ki bala kelan jika met ke jungutrai ka keren ya ka buram ka keren ya ki jinglen ke besniu ki ba pipidon mat kan ong ipiru hang ni ka bo jisu le ha ka por ka bo jisu ula mi pan ula ptat lot kita ba rokot ai ngoi utrai bat sakawai ke jingmut sepang ini ki jankop ki jansem ka bo jisu ula mi pan bat dei bu su i lengkrung lengkrang gum tu henrei ka bible ki tu ba ula kliap ha i ki jan bat ula bo biang hang da ka jing kliap ha ka jong jisu i ki jankop ki jansem ki bala pente ya ka met ka jong trai ka keren bau jisu on sawan pat pi da tiam jele anta ba baro mar ba ki ni ka jing tia hab kan ter no la da ki kan ter da hab kliap a hab ba spek ka ba mot ba shibit da miet ru pinsa tia biang ti u jisu ulawan shisin ban ba pop ban ya pa keding pana bat layap latep lami pat haka jingwan ke barsin u klemwan shu ban tia biang itai tliu unwan ko musim kisim utrai kitrai ban bishar im ya u yanga badifi ya no yo no ro kata ga de ji sha ne ge tien ga jung trai ko ki khon ga jung play nang ta ka basau ka jingmot ka bangi yo ine ga de ge tien ga jung trai lingkot karumar balak liap ba karumar kini ki kente ki yo i karumar balabu ba karumar ka bau jisu ulak liap ba ha ka sni ka bau mi pat karumar ka keren ye ke jing sngosi ye ke jing khuslai ye ke jing pai do no u jisu keren sachi sing nong pi yanis lanong ga ba khat mri ga de khot ka bar tho pi shisha pnia pin sngosi rika perthei kan ke ben bat kan shat ke ben uang pat henry ya ke jing sngosi jong pi en pen kala shaka jing ke ben ka riumar ka keren di jing sngosi barobon ubreu le ga breu bayam nei shim di kira ka di ka rumal nyat it mut it mat nei ka di ka rumal bat ka jing kliap ka jong jisu ka jing kliap no jong jisu gini ka rumar ka keren pida pet ne ga ktien ga jung trai kitab jing pen pau ka lanong ga ba arpo di khot ga ba sao ga bon en nyat no i ki jing jao mat jong pi na ba hang ta nam long shu ka jing yam bat ka jing snosi ai ngo yu trai de pi nget shakri yu trai play kulare na yu pi ba en nyat no i ki jing jao mat jong pi ki jing snosi ki jing thang ki jing pai dan dan ba yo i mano de ke jing ye kanu jong pi kat no pila yam kat no pila kaang kat no pila pedang do onot pila pai do onot dan ba de i yo i mano dan ba snguto lam mano re u play janga ba de pi ba ngi shakri u yo i ba u thau ye kata ba u ong ba en nyat no da kata ka rumar play yaki umat ka jong pi hangta kan long shu ka jing yam ka jing susi ritang ge jing kemen ban ya ro yo trai kani ke jing mot jong ka jing mi pat ka jing utrai
ki kon ke jong play hang no pi don hai ke por pi don ki mau khang ki ba khang ke jeng bo jeng pi hai ke por and remove and pentelun na oh ki jing baro and pentelun na ke jeng bo jeng pi kwa man pin sakri bha yo play man ta wadam yele kai chu sakri bha it bha no yele ke jong ke jing im show try kan rat undor ke kalang ba pi on ai bor ye ke jing im ke jeng pi tangan dia dua yang gede pot, ni ketian tu torai kabal lingkot kabang summary lingkot yang gede pot. Yang jadi sang adon sibon mangan keren sibon roki jingmot yang ketian tu torai kabal play ai hanga, reveal yang kadon sibon mangan keren cepangan ni kubor. Teringal ka kuat keren tangkap ni iban lingkot yang gede pot, bat ngengej pila yo jingker ku. Sam share lang sikube, bekiwe rokin yo tiap, yang kejeng sisa, je kejeng mi pat kejeng torai. Hagas segi ke balai. Plain gar khu tong dia dua ke dik pot. Try jisu nga ai ngo ye me baba kor me lang play bam jukot shisha. Me lang try ki try sim ke sim play ba crown board. Ki saite sai kum ki board ka dijak ki board ki jing tap ki nam la ban pat ye me. Me la mi pat na ka jing tap hagas segi ke balai. But me ong unu le ka no go de ka ba nget ha me. Onam jatsu an rei la uya on your impact. Try bakor ni ki kon se try ke bangat ke pedek ke tin try kin don ye ke jingat ke jing kerman ke jing keman ke bakrao play try me mela job ye ke jing yap mela job ye ke jing te jukom ye ki bon ke de job bara aingo image si bakor ni ke por me ngau ye ke jing doa ke jing kerteng ke ju ji su banana tra nga tuai ke pan bat nga aingo ime try ba don bor je ke try amen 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 Plain gerku, plain merah, plain ai body pi. Kau boleh shibon, ngin si sempat, aku wait part ke video. Kau boleh shibon, amen.